ka jok kan salong sa kawaypat ka film khasi ka ban sa penino shen hau naitung Ramona Cinema Hall Bernihan bat kan longru ka kabuk siar ye ki pajba na ki than nongpo bakin lejpej hakatei ka cinema hall ya ka ne ka film las ngothu ba an sa lej peni keleng kisnong bat ki than harilum khasi jantia bala shim benta da umarang ba lembat ka kenhon ya ka bala tip kum ka lam jingshai channel comedy katei ka film la direct da uba kirina nongrum uwei na kiteng shop bat uba longru u director habun teli ki film khasi bala paubha bat bala penmi da ka lam jingshai production Ramona Cinema Hall Bernihan an peni nadu ka shitarik naitung hadu nyau tarik naitung bat la penbej ru ban peni arsien ha ka shisngi kata ha ka sien peni ban ningkong kan sedang arba je no phaisngi bat ka sien ba ar kan long ha ka por san ba je janmien kublei pi baro sa sien pat ki pat ba na kersan ki bi ke jongi tingi don ang na kalian ka grup lam jingshai channel comedy tingi don ru ne dan tip sepi ba kadong idap da ka mensin ka bakaman nambar ba iya kan ka film kajuk ba pila jo banana ka por sa ka por ba pila akmil tiru ba ngin iya ban pelino aki biju cinema hall silong te iya kan ka film ngin subatai kindia la direct di ba kirina nang room ba la produce da kalam jingshai production iya kan ka film kajuk en pani habernihat Ramona Cinema Hall kabahap apo ka ribuhai jungi te kumta na kalian jong ka grup ka jungi ka khot ka werepi baro ki ba ki basa ne ka dong ba kathan ka jungi ba wan ban ajing kersan ya kan ka film ka bathmai ka jungi ba kandai ru ka kalat ka kabuk share na kamenta jong pi wei bai wei ki ba yule se dan na pedang jong pi ki basa jangai bat ka shlong te kala shem jing e pi ba phin lai te kan ka kalat na kamenta jong pi ba phin lai pe hang te habernihan bat ya ka terek jong kane ka film bangin peni kan long nadu ka shiterek menta ubna julai banwan hadu new terek kan long new si lenter bat ya ka por jong ka kan sedang nadu ar baje janmet kata kan de ka shu ka banikong bat ya ka shu ka ba ar pan ngin pen ya ka por san baje te kumta i kerpan ya piki pat ba ka pinwan ai jing kersan ya kan ka film gejungi kumba piju kersan ni na ka por sa ka por i kerman skam ba pinwan roban ai jing kersan tat nda kan ka film kan poya kate katarik ke bani ngapun bana menta kublei sibun kublei si jarngo